Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Bull, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 9774003555 or 9615847757. U National Secretary jong ka NPP, uba long ruh u Deputy Chief Minister ka jylla, Bah Sniawbhalang Dhar, ha ka 15 tarik u Rymphang 2025, u la hiar sha shnong Sanaro ban pan jingkyrshan ïa u kyrtong jong ka NPP na Mynsngat Khanduli Constituency, u Bah Phenshwa Nanglein, uba ïakhun ïa ka election jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Ha ka jingïalang la ïashim bynta da ki nongkyrshan ba kynthup naduh ki longkpa, ki longkmie bad ki samla shynrang bad kynthei. U Bah Sniawbhalang Dhar haba kren ha ka jingïalang u la kyrpad ïa ki paid jong ka constituency ba kin ai ka jingkyrshan ïa u Bah Phenshwa Nanglein khnang ba un dup lah ban pynurlong ïa ka jingangnud jong ki paidbah. Te ne wan da wan khut ïa phi na ka liang yong nga personally ka wa MLA bi wat ki rangbah waroh. Wa sngewbha u ïa kyrchan pynjop ïa ngi sa ïa u ma Phenyan. Wa man le u candidate u maya u yong phi u yong nga. Jan ïa u ba phi ha ka Sanaro hi, i won i won kat wa chah i buit i bor ym jom muli ïa ni ka chnong. Ka mong ma Chris ne. Ka yung mei na dep ei 10 lak ni wa dep. Ka tai ka school i tai ka community hall. 40 lak tam hawa ne community hall wa ka digital library. Ka tai ka school na dep sna ka 44 lak wa dang ei kini ki snem. Kini waroh to nei bynta ka jingem kam ka yong phi. Kam ju le ka surok Muslim ne. Daw ïoh ïa ka surok wa da pan na ka chnong na ki por chi ki por. Kum slem ne mynta u snem da kreh i chapoh chnong chapoh thaw ïa u phi ïa ka man kani. Te sa ïa ngi mynta wa kordor tam ïoh bi ko heh ko stad. Ïoh bi ko heh ko ïoh jngai. Ai khublei le ki isi chnong ïa u Sanaro waroh ko wi. Ini u dep ai por phiah ko nong si to. Kani ka chnong lai ko chita cha chiliang myntang. Bertu ter ter stu liang. Hanei ha ka last minute wan ot wan nam kini ko heh. Da ka jingïarap ïa u ma Phen ka candidate. Na kat wa nga ong ke mani da hoi u rah na bi. Sa ka masat Khanduli ïa i te la da ïoh bi. Wa ki wi wi chnong ju ïoh i ka ma pan ki. Ha ïa to wa ka delimitation constituency te kat wa kam te. U kyrpad ïa phi ki chnong pyllun waroh ko wi. U ma Chris ong u ni 800 miar de. Te nga man na ka jingkheiñ ïa nga jan ma to 100 wa sa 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 so pynlang lang sa ka te le bai sa bynta u lai bai chirong. Ma da chirong ma Phen ne jan ïa u luti ïa u kreh bha kreh miat u kam ju kreh i ïa kani ka chnong yong i. Kani ka chnong da man lypa ka to ka stronghold yong ka NPP lane ka stronghold yong ma Sngewbha. Ong no kam te. Te ïa u luti ha kani ban ka kynti kam ni u lai ka cha ka candidate kum ïa to tai mi ni man wa nga le. Ïa bakla phi pathan. Neibhah kani ka por to bun ki nongpynbeit. Neibhah to ka por pynbeit ka por election. Kan mo da miat na ka wan Nartiang constituency em ko ha ka ruling ka government kani ka wan Nartiang constituency mong ni to ka Sanaro na. Te kat wa kam te dang ïoh jan kwah ïoh chuh chuh. Te kat wa kam te ham lai bakla. U ma Phen ne man u nongjop. Wa ka chuki to da ïang lypa ka District Council. Lada ki wi tyrwan u jop la bakla tai kamra la bym ïoh ki pait ïa bakla phi. U ma Phen ne man u kau tu kam ka tu ka sorkar ka tu ki double engine government. Kar ka man ka sorkar state ki yong nga ki yong phi sa le snem kum ki de. Ku skem ba shu kreh pynbha doni. Te u kru man de pynduh sa District Council ku dem lypa shu pynskem doni. Lada phi kini ka wan kat ka ma em ki le shu party ka wan klam hini. Ym pher em ki la ka jong nongrim. Miu byn te. Wat um hoi u klam byn jar ki jingklam yong ki. Tang wa doi wi wan. Ïa shu kon ne ki wa heh nam dong la waroh em ki chrem ne ni. Ong ki mem si ïa u plu man mian. Mem si ïa kata ka prah le. Hynrei ka mon u lai ri u ïa ka sorkar u lai churem ne. Ka test to ka nongrim jin nong mi kmadi. Te kwah pynche khamtam ka Sanaro u man ko to ka nuksa. Ïa kini 13 14 tylli ki chnong. Ba da tip waroh ka man kani hi. Kani to ka chnong da man ko ka solid. U kyrchan ïa u ma Phen. Ïa ka Khanduli ka mo u rangbah chnong kine. Ka jingsakhiat. Kat ki candidate ko wan heta la klam ma chwa ki kani te. Ka stock NPP, NPP. Te mut kan bas la pa ki poni, poni te la. Te ka jingmut ha Sanaro ba han. Mem nu klam kulmar. Ka rom saw ïoh point na ki. Sdang kiba khleh tuk tak da ka niam. Hynrei ki khon yong nga waroh da sngewthuh kane ka niam kreh kam ko ha ka politik, kynmaw bha. Ka politics toh ka politics, ka niam toh ka niam, ka synshar khadar toh ka synshar khadar. Dei u pynjop ïa u ma Phein. I wan u dang sah teng u mih da nga, ïa u pyndep da u.